Kan long ke kebansa kan mau bah ke cingya pai ba da kiseng phalang hapo ke jela baki pulit SOT ki bayo bhai ke cingai bante lakam nak banta ban pahara kem sem ladan satya handrei la pahara kelapat tang da ki pulit kynthei ha ki banta jong ka thai Secretariat menta ka si ka khatsau to risau ka wei na kiseng phalang ek balatep kum ka nyau trap Integrated Territorial Organization HITO kalawan bantur Secretariat nak banta ban bu syntiew ha khardap ka Secretariat la pahara jur nadu ka civil hospital hadu ka khardap tang da ki pulit kynthei suda lambat ki Gestor. Ya kan ni ke jingleit bu syntiew Secretariat nak kalian ke HITO kelas dang no modur jong kyong nang ba bat ya ter chadu Secretariat balalet lu syaki office trekam jong kiseng sign perthai wa fair ki bodon hapo kanong ba